Hai ko blessed haga kerteng Jesus Christ ya pi baro ki parbenget ki parlok ki bejus ngap bat keshan ya kanika morning mana bangi jupen sngau shapi man ka step playing kerku ya pi kabenta bangan keren kalau ki ki bom yoi ki long bom jukut ya ka bangi la ban shem na ka ba aishon korin no ba saur ka ba kapra habangim kmi shu hagita ki ru ya ki bangi yoi henry ya kita ki ru ki bom yoi namar kita ki ru ba yoi ki long tang shibet henry kita ki ru ki bom yoi ki long bom jukut ken haga jingim kum ki brio ki babun gi juper khat bat pe tang ya ki bangi yoi bat de yang di ki brio ki paklano namar ki pension no rem tang haga ba ngi yoi asal Paul udan ka jingu bat ka jing thu bakan jaman sim ha ka ba ula ban penipher ya ka jingu da kini ki khmat ki balong ki physical eyes ki ba ngila ban yo ya ki henry ki long tang shipor asal Paul upen shai ba dia thu shaphang ki ki bom yo henry ki long ki basa bom jukut asal Paul uong ngim kmi shu ya ki ba yo namar usngau thu lada upane jingmut ha ki ba u yo ka pendu jingkermen ya namar ki jingjin jar ba usha ha ka ba ash korin kal nong ba san khot ban yoru ong namar ngiyan da ka jinge da ka ba yo dei ka ni ka ba udon ka jing snus kam haba ubut bat shakri ya utrai hakaba upla ba sakhi ya wat apden ki babun ki jingjin jar ki jing shale ben bat ki jing shapen stam ben bat ki jing sha berngam udan ka jingker men hapo ka do nu chung ba ki ta ki ru ba ku mat hakado usngeu ba ki long tang shipor kin sakut no usngeu ba ki ta ki nang penjanai nang pen khlain ya ke jingim ba ken jam sim Badu tipru ba kimla ban nujua bat ke ba sayo shalendet ke ba kikmat briu kimla ban yu kani ka dei ke ba nadu ba ula sham ya ujisu ka penlong ba un sakhi ba pla ya ujisu wada ka bandi haki jingkhum haki jingpenjanja sap shila kanan dien nedu mensim haka ba ashinong korin na basaur ko ba khasaur ko ong ang tips kem ba uta bala penmi pat ya ujisu ba utrai un penmi pat yang iru da ujisu ba dun bu yang i hakmat lembat pi bat udon ka jingu ba kanjam sim ba ki ba ule na ka benta utrai ka don ka nong ka ba krau kum ta usneng uhikai ya ki bangai ba ngim dei ban bu ya ka jing shania tanga ka ka bang yo namar kimlong ki bane uji suru hikai ban kan show ya ka spa ha ka perthei ka bala ban du ba ban jat no ki bagi khnyang ki la ban benjat ki bakin ka sarang ka ban bam ki baki nong tu ki la ban tu henry uhikai ban ken show ka spa baneng ka baki khnyang ka sarang ne ki nong tu kim yo ban tu henry Kiei sa bom jukut uji sukren ya ka jing sim bangin nang ban wat ya ka hima ublei ban trang ban sliang ban ken kodor wat la ka dei ban du ya ki baro henry kita ki bangim la ban yoi ki long pan ban ki jingkan show bat ka spa ka ba kodor dung inam brai tang ha ki ke bangi yoi la ka long ki jing sngo bha ni ki rong jong ka perthei ni ka spa ka nam ka buram jong ka ki bayale ban kring ban pa ban bun sin ki mi naka long ka jing kani spa ka jing kwa lalot ka jing kani bor ka jing le thok ka jing le shukor tang ban kraus spa kini baro kimlong ki bane ki long tang shipor ki la ban du no ujisu ang kan mentoy ayu ya upriu lada uyo ya ka perthei barak kowe kum ta dung in kermen
nishania tang ha Kiei bang yoi henry ha Kiei ki bam yoi ki ba ha u Chris Jisu do ble on ker khui pi iwe pi we ngan de wai a ble ukpa ba beneng ha ka kerteng u Jesus Christ nga aingu ya ka tin jomi nga duai ru ker khui iwe pi we ki bala ban yo sngawi ka ni ka tin ka ba em ya rap ai ka jing shai ka jing so thu kan jam sim banginam pen shong nong rem tang ha Kiei ki bang yoi henry bangin bu ya ka jinget ka jingkerman bat shania hame bah Kiei ki bam yoi ki yaisa bymjukut ka jinget jung ngi hame ka buram ka jingu ai shame ha ka teng Jesus ngadwai